Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chẳng suku khun bait bật lại mây dòng phi rom có ngựa ya i pin lang breu la shai shisi Usamla Gabriel T. Maulong, ulapan bana ba unsa palat pat ba, ya ka jingruay ka balay kerteng, siyang suku kun. Balalong try bat ruay do uba awaro pedi, bamkway hadwaro belay. Ya ka ba unsa palat pat ba no haka pratari unay wing arhajar arpaway, haka YouTube channel arwaro pedi. Usamla Gabriel T. Maulong, ubade ru usamla ubadan ya kata kasab ruay, bat ulayo ru banle jasym benta haka leng-keleng, kum ka Indian Idol, Indian Talents Fight bat kasare gama pa. Kajing jiet jong u yakani kajing ruai jong uba lit warok pedi ban ruai. Kalong ban ken mau buram bat ban pen imbiang ya ka kerteng jong te unong ruai bapau nam kajela. Ula ong ru yaki samla ki badan sap bakin mi syakmat ban pen i yaki sap ki pong baki don bat ru yaki kemiki kpa baki day ban aiman siem ya laki jong ki kun lada ki don haka sap barwai ne ki sap baper. Ula kerpat ru na kipat ba ondala pelat ya kate ka jingruai haka prata ring bakin sngobha ban ailem ka jingkersyan ban aimen siem. Chẳng suku khun bait bật lại mây dòng phi rom có ngựa ya i pin lang breu la shai shisi Kublai pi borok ka kerteng jonga kedai Gabriel T. Maulong ngasong ngasa ha kesunong mairang ha kedong lum soklur tengah kermen hi bapi ya itu yang nga dei bashi dry jrai khasi jrai hindi nantang si ak ki film nantang si akru ya ki music video ki bala bun apply hapo YouTube te akne ka por ke jingwan jonga ni kalong ba akwa ban tip shapi ki ba bangin pelat ba ya ka we ka music video ka blai kerteng song sok ko khun kani ke jingrai originally la rai de ilit arwaro pedi but menta pede ngala cover mangasa sisin ya kan dikajing rai ke jong i but ngala de bior ke jing bet ne ki bahayang bahasam jong ilit arwaro pedi pe ngakwa panai ke jing kuble ke bakerpang ya i kurim jong ilit arwaro pedi ikong IC dorasun nanta ikong jong ilit arwaro pedi ikong napi banker khusun but ya i paratrai jong ilit arwaro pedi ikong Bernadette pedi ki bala sha sku bahayang abangan cover ya kan dikajing rai kejong iba arwaro pedi bat ngakwa bat ngatrang ru bangan penimbiang ya ke kerteng bat kejingruai kejong i liat arwaro pedi Chẳng suku khun bait bật lại mây dòng phi rom có ngựa ya i pin lang breu la shai shisi tingin pelat pajba akan di ke music video haka paratrik u benai naiweng araja arpoi dai block development officer jongka milim block i Sir Peter Trimi Pasa haka paratrik u naiweng haka por arbji janbit haka YouTube channel ko blai kerteng arwaro pedi agji sisa ka jingjit jongai kan di jingruai kalong ba ngakan mau bakade hostem arja katsan bangala ya perform lang bat i lead arwaro pedi ya kan di jingruai polaban kadon ko ke program ke pelalong polaban haka bakil akhot yang nantai iba waro pedi bangini roi lang tinggal perform lang kan di jingruai ko bakateng song suku kun nanti polaban tinggal sedang bat ituru ya iba waro pedi kade na ipa namar iba waro pedi di perlok bahab ipa juga te bai de biki kam office kum de tengah sedang itu inang tu tiju ai yang aru ki tips mo hang te ban kumdo ban roi kumdo ban ka an na por barai te kana kan mau hi te ka ba usnam bakadu bangai kondu i ka de arjar khatsan te na dia ka tukam jo kondu show na bangala bun kam lagi kam na jong na maka tresha bar eru te hadian ka tu pede nga yo i no news ba iklat no i ba aru ro pede te ngadon number phone jong i tengah phone ha number jong i ba waro te i pick pat ikon jong i kan te kumtai tengen sa sedang banya itu iwe tengen tang asa persang bangan lekpan jembet kidik jirai te kadon ni kata kajing ajan mo ka ba kam dong ajan bedi kon jog i kan i napi bedi bawa ro pedi kadang letak sisen te kadai ka jirai ba pibut ban pa nata mo kadai tang ka jirai dan dapat ka video na kadai ka bat video jirai bat video Chẳng suku khun bait bật lại mây dòng phi
rom ko ngu ya i Hilang beriau la syai shisi Ki nomor nga am ki jurai hindi te bun ki pangas cover ban. Ti ki don ki pangala pelat ki don manga khampat pelat ro. Ti ki jurai khasi ki don ki te napo motion ram ki ba ai roi ka wi music video. Dengan 8 roi ki nang ka bakreteng man kasngi nanta ka jirai music video ka wi ko ba it ki la don po YouTube channel na po ka DD Studio channel nanta ki jirai po music video jangar ko kendem sneo. Antara kita sausan teli ki pada bun, sausan teli ki pa original untuk kan. Riki cover ti ki bun. Yo la sem pi ka ne ka jing right ka de ka jing jit hi jong pi na don ki ba ong na din no ba ka sur pi ka ha ba oro pede. Ki don himo ki kato kat ni ki pa ki perlok perajor ba ki la yo snow ya ka sur junga khamtam la dang arwa ki jura jo ilit arwa pedi ki ong bang ya stream ya kata ka sur ka jong i tamba ngam tip te ngapediang ya ka jong ke jong ki henry kamdai pat bang penbut ya ka sur ka jong i henry ka de ka natural voice ka jong a ti ka jingjit jong ai ka ni ka jurai kalong ba beli ka jit ka ni ka jurai namar bang ken mau ba da ka ni ka jurai hi ngala roi ba di hos namar jakat san hapo laban tenang tak ka jit bangan roi ya ka ni ka jurai tinga kermen ru banang ni syakman ngan sadang penmi susu ngan sadang roi susu iki jurai ju ilit arwa ro pedi kenang ban pen imbiang ya kata ka kerteng ber ka jurai ki ju ini ma ki jurai ju iki long pas kontonan adu kata-kata Chẳng suku khun bait Bật lại mây dòng pi Bu rom có ngựa ya i Hilang beriau la syai shisi ngelawan di sementa kadai ni kong do kadai arjakan rio ka panglawan sementa ya kasari ke mapa ante po kel kata ngali lang di kong bati thamai norum ba iru sementa ngaro sementa tambangi khlamla ban poi pacha kathong ti hadin ka tu ngilet saya ka Indian Idol nang bakla kadai arjar khanyo wi mari dap ka sari ke mapa ti kata ru ngi khlam poi ra ti kadai arjakat khandai ka bangla lej ban yakun ya ka India's Talent Fight kita chapo Delhi hadu bangla poi hadu ka semi final tambang khlamla ban poi ka final ka khlamla ru ban job namar pa kidang pun kiwe-kiwe bagi bakam terima yang ti kumta ya tengah asyarem no tang semi final de wala kataru nga kemen ni namar bangala poi hadu ka national level mo ti kumta ki state level competition ni kilabun bangala ikun kum kanala rumpe product kum kanala nala rumpe sing competition nang ta ka sur sargam anta ka North East Idol North East Got Talent kitu ka julong hi ba balai te ane ro kan pete ba men haka praterik jong riu banai ngawan le ek audition jo ka hunarbas desh kishan kani ka national reality show ka blapen mi do mithun jakar borti ka supply pasapni approach colors TV channel te kani ro kala de le ek audition te ngayo ka comments gi judge ro kalong very positive te ngam te blangan chaji ngam chaji dengan kermen hi bangan chaji nomor baye ka result adu matar ki panyo nomor bangala phone chati ki ongba ladangi chaji ki sa shupha da ki shiti lomba kamil te nga kermen hi bangan chaji Chẳng suku khun bait Bật lại mây dòng pi Bu rom có ngựa ya i Hilang beriau la syai shisi tangan curah si lan curah juga bawa mo kebangan jus tenat kan Surak bajlan nawa pung syagau hati Shitrak fulat udau yang dangkit morji Lum ki them ki klau ki betap ngayai lingba Laka kun steering kenjai klam jing perwa Surak bajlan nawa pung syagau hati Yo la sem ka ne ka jing khat no ki no roi ba rim mo kalau ka jing nong e kum yang ni ki badang mata ba man khasap klam ba tai kya kajing do nong te ka chisha kata kajing do nong ke bakrau namar ba kum i liat arwar opede kum i ba rana khar kongor ta ikong tiki Mary Portman sisters ma kitu kila de kinong rai kila de kita ki legend ban ong na te kila shwa yini te takadau long bangin long om no ki jurai ki jong ki long kit jengmut ba do kata tanadu ki kintin nadu ki kasur baki roi kar kum roi ru kalong sngotanat kalong iba kan tenak tak daw mangi pat ki ba hadin jongki tingi kwa ke bangin but lam ya kata ka denjat jongki ni kinong roi ki barim kum iba rana kum iba waro pedi tenak tak daw bangaru ngan sakwa bangan pen ki imbyang ya ka kerteng bari ki jiroi ju ilit arwaro pedi sashi se
Te ba Gabriel plak banyak tu kediat ke kajing pera pada kajing rai barim bat kajing rai berta kino kumno. Kajing shisha kajing snow kajonga hi teng ngangan ya tuhok ba ngam da kham snow tanat ya kini kijing ruai ki ba menta. Hoi ki don gi bas snow tanat ki biang tamba hanga hi shiman watla ngadang kano yang ngadang khaus dam khanai pusan. Tamba ngalongo apat ba hadu mentala dang asap ki jurai khasilan ning jurai hindi ngaju skap itang ki jurai ki barim. Dan asap jurai hindi ngi skap bagi jurai Kumar Sanu, jurai Udit Narian, kini jurai thamai mental jo Arjit Singh, Arman Malik kini ngam jus ngam. But jurai pareng ngam jus ngam. Umdai banga ibang hindai bang ngam jus ngam ngam sung tanat te, ngam sung tanat. Tinak ta daw. Ya ki jurai kasir ngi skap hatang ki jurai jo i lead arwar opedi bajong ibaran akor kumar. Tang jo kini ngi skap. Ya ki bikwir ngam skap hindai ngam da long ayu tante, ngam da long interestan. Dengan sung tanat bitang ki jurai jo i lead arwar opedi. Chẳng sức cô khuôn bậy Bật lại mây dòng phi Bù rõm có ngựa dậy Thiên lăng bèo la shai shi ski Te plak matai kediat yau eu no rai kasih ba mapi setengah pala kajing rai. Ki jirai hoi ngastana tang jong ilit abro pedi but kidon hi bang ngastana do jong ba donbok marbeniang ba donbok marbeniang and then donbok marbeniang ba arwaro pedi barana kitai bang sotana desmond sun stana jirai kalong kum ni balai ngi kwa ba ngin cover ya ki jirai jukibai kalong ba nyimpat ngunut ba ngin ruai ki jurai lejong ki bangin tauhi namar ba yole se kapat biang tenak tak daw ngi kwa ban persang shwa la kabyang na kambyang kata kum ruai ka jongi tenak tak daw ngi persang bangin cover sho jong ki we kan ngi cover sho jong ki we ngin ruai sho ki we tingin pet kai ki ba ki ai comments kumno ki ong kumno da ngi so thu ba ki ba ki kersan ta kamat ngi sedang bangin snan ki jong lejong kan kalong kum ka bangi practice kan no tak Te kai ka jinga jingut jong pi mo le ki semaki badap sam kum kini ki jing rai. Nga te nakaliang ka nga ay minsim ba yaki riudan sab haba kiba don yak sab ban rai ne ban sha ne khamtam e gitu ki khasi ki jongi law long panaru bhoi war lingam compare relada ki don sha ta sab bakin rai hindi khamtam e ki rai hindi nga kwa ban kren joang ne mangar ka di bora hindi nga sothu ki bon ki baju kren ban ki baju kun tho nga bang rai hindi to bang kwa ban penchai pi ki ba khindia ka long ba sngau pha please I minsim lam law jong udo snam la da ki rai kinu ki jat kinu ki language kan kinu ki jakin tiro namar bakade ka sabi ka boble nombo no thawlai namang yo I hapo ka jela asam kinora asamis ki don ru katu kan kinora asamis ki balapo ya ka Bollywood film industry kumu Zubin Garg papon Bhupen Hasarika hadu bakela yo ru kata ka I forward kani boro kade namar ba kitu ki brio ki jong ki mo ki bana ki badai ki tu ki para asamis kutu long ki I mean sim ya ki do kisnam la jong tenak ta ki kio tenak ta dang karpat ye ki khasi ki jongiru bakin I mean sim la ki don hoj raj khasi ne phareng hindi ru kano ga byang ba hnrai ngaju I pana ka porcha ka por ba ki jubun ki bachukun tho ye ki khasi la ki ro hindi tigi de bante bangi de ngi nang sa po kari India ngi dang don hapo kamap jokari India o kamap jokari Amerika tenak ta ka daw haba wat jura jana gana manaro ngi rai ka de haktin hindi tengah karpat pi ba phine so thu ye kani ba phine I mean sim lam ye law jong do osnam la ki rai kinu ki jakin tiru khanang ba kin ngakermen ru ba nama kadai tang jurai hindi jurai phareng ke bala banonra nam buram ke jila Meghalaya namar bangila ban namar ya ka tin hindi ke phareng borok we ka perthai ki sothu khamtam sa India le borok ki hindi tenang ta da ka kerpa di pik ba pin I men sim kan yala jong do osnam tai Chẳng sức cô khuôn bậy Bật lại mây dòng phi Bù rõm có ngựa dậy Thiên lăng bèo la shai shi ski nakalian junga nga kaji kerpa junga yaki kimi ki pa jong samla ki badan sab ko ban ong ba lar ki khun ki jong phi ki don kanu ka sab roine sab akne kanu ru tengah kerpa ya phi kimi pa ba phin ya island ya ki khun ki ti jong phi ba ki le ya ke ba ki skotana lanyo ek bas new ba ki le ke ba island ki ba ki le namar ngaru email pa junga ki ju support ki support ba nga ti do don we perlok akan mau utau perlok jonga ubangam dom pau perteng utau perlok du pas kontanan ba ban rai tamba ki kimi ki pa pade kim so ki long kim kwai khon ju ba un rai
ki kwai u ba un long u ong ba ngakwa ban lek pule ka BE Music apo St Anthony's College ti kimi pa pade jong u kim kwa kyong em ngi kwa em ba min lek commerce engineer kumni umtai ti adi ka to pade usu kata ka jing kwa jo ki kimi ru uto la let ya kata ka jing ong jo kimi pa jo la ni pule kata kalan ada kan pois no shinoro ka kamra jo u hadu du bebet ha man rai kata ka kamra ka jong uru menta ka kan pois no shinoro ban menta ula shukula long tang mindi tenak ta kadau ki kimi pa ke de ban pediang ya ke ka baki khun jong pi ki kwa ban le la ka long karwai na kanu baki khun pi ki kwa sngop ha ma karpan ai mi si me ki but ai baki le ke ka baki kwa la no tangi ka basni na kuliah kayu sendiri pi kena dan orang na ye jonga te ime jonga governance mo ba phiru nong san hima phil ashim interview wi te ka sabru ngatra ka sab her patang ni me ha nei me ti ka jingkar par ka jonga ya ki pajba kalong ba nga karpan iphi sngobha ba ladang ila apply pajba ka ne ka jingrai shong sukukun aka pratrik unai wing arja arpoi aka arwar opde YouTube channel akar par iphi ba pinya like share ba subscribe but ba kituru ki baju ya sultanat ban sngap iki juraju ilit arwar opde ba pinang yai sngap na kapor omde ba om ba pinya sngap tang jonga ngali nga sulong tamu ubashu cover mo bashu kwa ban pen imbyang ya taka kertang bar ki jurai ki jong i nama bangas sultanat pala di ba waro opde taka kermau no ki porosha taka kerpan pik ba pinya support lam ke jaga music video kana bagi nang la ban pen mi shushu bangan dang la shushu bangan cover pat se ki ki jurai ki jong ilit arwar opde Chẳng suku khun bai Berlai mei jong pi Buram ko ngu ya i Pin lang breu la shai shi